Hadin ke jing tep batikana lingba ki sipai BSF bat kipulet naranikor kipulet ke Southwest Khasi Hills District hakamiet jong ka artarik nai wing Hajar pusau kilalet ban khnra ya kawai ka yeng ka badon hakasnong Tilagoan ka bahap hapo Rajai Border Outpost Ranikor Civil Subdivision bat kilayo kurup ya ka Pisa ka bah nyop Hajar Tyngka ka bala suba bakadai ka Pisa Thok lane ka Indian fake currency note. Kita long kubor kia tu, bahaka por kumba khatway bajai minmet, kipulet kila yo eka jing tep naki sipai BSF bana kipulet karanikor, bakala dan ka jing buori eka Pisa India Thok, kaba bun bah hakaway ka yeng hakas nong Tilagoan, kabala long try da kaway ka kentay kabala tep kerteng kum kerteng di sangma, saupu ars nam karta. Kita long kubor kile tu, baya kate ka Pisa an sapa sa kabang hakas nginingkong, na kabanta ban pensisya la kalong kaba Thok ne ka Pisa sisya. Lagi turu bawat laki pulet ki hapan up ya kajing sisya na kabang laka day ni em ka Pisa Thok hendrai kilati kena baka day ka Pisa Thok kita long kubor lagi turu bahaga jing toket ka mardor katika kentai kalakam bakala yo e ka Pisa na kinong khayi na Bangladesh lingba ka kam khayi pateng jongka bat kala kentaj ru mardor ya kajing keno baka thumu bansalan sa India ya kita ki Pisa Thok layo jing tepru baka jing toket halor ni ka kam kala ya chakmat. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya